Kalumpung Yokop Kinjat Kura Balapalong de Kickboxing Association Ribhoy District Ringkat ke Meghalaya Martial Arts Federation MMAF haka arpulai terik nailar Kalapalong ya Kalumpung Yokop Kinjat Kura District Level Kickboxing Championship haka Shnong Nyangbari Lom Ribhoy District. Ya kani Kalumpung lepli uba Balajit Rani MDC kanongpo haka jinga donlang uba Thomas Rongthalo President ke Meghalaya Martial Arts Federation ba Elfas Shadap rang basnong kanyang bari lom bat kiwe kiri rang ba. Haka ni Kalumpung lawan bani Shimintah riu pulai ngut ki kun samla jong ke Thembri boy ki bakenthop ye ki hapret haka kardan junior bat ki samla kenthai bat chindrang haka kardan senior. Kini kinang Shimintah ki lawan da kemensim berhem ban poi je ka thong jingjop bat ban pen i yela ki sap ki phong jong ki. Fight! Stop! Stop! Fight! Stop! Fight! Judge, timekeeper. Fight! Stop! Nak corner, 1 point. Fight! Stop! Nak corner, 1 point. Fight! Stop! Fight! Stop! Stop! Fight! Gat kick. Gat hard. Gat hard. Gat hard. Stop! Red corner, 3 point. Fight! Radio. Stop! Red corner, 1 point. Fight! Oh. Good, bagus. Betul ya Pak. Oh, good. Jai, bagus. Oh, good. Kala game ke Badang Sudep bro. Ngi bagri Boy District ke jingi kawan baan. Bat hakane ke Subre Tokop. Ke Badang Sudep bro, ke bayade bat ke football. Ngi ba borok lightly ke team. Ki bayok bani Shimintah haka national level. Ki day na po jong ke district ki jongi. Namar katang ngi penpau ke jing so kumen baga jing so sarong ru. Haka ba kum ke district.
ngidon ya ki khun samla la ne ki hap ki barit ki jongi ki badon ki sap ki bapher Andrei ke ba sosi kalong ba ke distrik ke jongi ngidang duna bha ya ki platform ki ba ki khun ki jongi ki niyo ban semadan ya ka sap ke ba maki ki don barok ki samla ki jongi kim don tang kawe ka sap ki don lala ka jong ka sap le se ma phi ki bawan hang ne phi don ya ta ka sap ha ka bani le kai ya ka ne ka jing le kai kickboxing kumbala batai iba rang thelu mene ba kane ka jing le kai menta kelas dang baha ban pau dei tang ha ka dong ka than ka jongi andre ngia kren ha ka perthei hi borok kawe bat ngaru ngade we uba smart baha ban pe khamtam ha ka bede bat ka mix martial art ka bangi kham jui bahaman ka step siuble nadu ka por nyau baje hadu khatwe baje ruga kadang kot kadi ka jing le kai ka ba ki badan sisa ya kata ka mensim ban tristom kila la ban ong ba kila long ki baru spa langba ka jing le kai ka jongki andre kai ka bang asngo ban ong yi phi kum ki samla lani ki ni ki hep ki barit ba phi ki bawan bari le kai hani kani ka jing wan le kai chu phi hani ka jing angnut chong u master chong phi mo iba rang thelu uba ngatip baya ka jing ya lenti ka jong uba rang thelu ka basdang hangte hapo sarang hapo blok hate ya ka jing persang jong u ban ai ban sim lane ban pli galat na ka banta ki ne ka dong ka than ki jongi ba kinwan bani le kai na ka banta bani sim banta ha ka bayde bat ka wushu tu ko por ka basdang mo kickboxing ru ha ka ba na ka leng jong i la persang ban ya lamru ya kini ki samla nang ne la ne ki hap ke barit ke jongi tang hapo ka jela han rewat sabar jong ka jela ru bat ni so thu ru ha tu ko por ba ka ba ilam ban ya le kai ya kini ki samla ke jongi nang ne ka jinglut ka babon i hap ban wat nalade ki lat kelenti bat wat nakaliang ga jongiru ngila persang banedon benta khendiat khensoi ban kersan na benta jongpi ha ga bayde bat kilin ka bailek ka baywan jong